Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Watla Kiba buon ki ong bakade ke skul ke beduk ke jingle bha jong ki khna puli ke wan ra nam bat burom ya ke skul bat ke penlong ki no hikai bat ki nong pet jong ke skul bakin pho mod pho mat ke skul Mawroh secondary school ke kiu bha la dai nujor bat ki snam ki beladap ke ni barok wan urlong de jing tre shitom jong ki no hikai bat ki nong pet nong khmi jong ni ke skul ban I min sim shushu ek khna puli ke skul haringkat bat ke executive committee jong ke shnong Hene ke sengi ke Pynkup Burom ki kena ke bapas pha ha ke SSLC ke baladam. Ha bakran ha ke sengi na kaliang urang ba shnong jong ke maulai Mawroh uba harbor lingdo nong pure ula ajing ro ek nong hikai bat ki kme ki pa ki bala treshitom banwan ra nam bat Burom ke skul na ke jing pas pha jong ki kena. Ula ong ba ke maulai Mawroh secondary school ke dei ke skul ke babun ki kena ki wan ban puli ki badai na ke long hiang ke baduna ha ke yo ke kot Hendai kuma kalong benta kan ke skul kalau kiu bha da jing treshitom jong ginong hikai bat ki kena puli. Ula benrap da ke boong ba ke skul jongi kam dei shu ke baduna ula kentui ki kena puli ba ki dei ban treshitom bat ban ra nam bat Burom ya ke skul ke jing nang jing start ke shong happy bat ke jing treshitom ula. Ula benrap da ke boong omdon ubala bantu ke jing start jong pi hendai tang ma pi hi bala la pi kwa ban kiu ni pi kwa ban penhiar ya ka. Hakan ke sengi ke skul ke penlong ru ke jing kendo bat ki kme ki pa la pensyat pensyangan shu ke sengi de ke jing shat ke jing ruwa jong ki na puli bat la pelaj ru ya ke lucky draw tiket ban penmi pisa nak da ke skul da urang ba shnong ubade ru chairman jong ke managing committee Dia kali segi pemain kenika luki draw ke jongi kenika luki draw ke dai ke fon ke muri ke dai na benta jong ke school ke jongi ani pini ke first prize ke scooty ke second prize ke coverage of mera third prize ke mobile but third cycle station buku dah do masih ho dia nak kerpa dia ke kerpa ke school bagi semua bagi sistem ni bandi kene Pat kepisah kami Burom dan Syekh Komisi. Bangayo hadu kane menta kidai nama kecinglan nanti kecing kerku jemai pa bat kecinglan nanti kino hikai. Kilong sisa kipaya kinu kilenti bangiya bat ni dai rupan Burom bat ban sungu kecing don dekat jengki kecingem jengi. Sapi balong kipara bat ki parlok jangan ngakwa panong nyoko dengan kapor tresitom pat minat ko ki mak sebang yo ki don kam andrai ki pakam nang kam kilong ka jingnang jingtep ka bang yo ka Burom ka bang ibni pa ka jingken kor ka bang idan kin Mawroh barabor ka ki me ki pa pat ki no hikai jingi kilong kersan ki barat ba te kumta pensorong yaki kat ba phila da ka jinglong ka babha wala ka lenti ka long pa nimdai ban randien namar ka jingjop kamsyong
bangi day hi bastat bat babiang lun ndrai ta ka jing tri stam ka jing minat bat ka baai da ka babhatam man kasni tulis bo Kesnong ke MC jong ka school ka kesnong ni trai lang da ka wei ka pui da koi ka buar kumno banwan ra ya ka jing mentoi lang jong baro te kembala ong ha ka ni si ni dan lai tali ki benta sau tali benta ki ba kham kong san ki ba ngi pet benta si ka ba ning kong ka diga parents mi ka bar ka diga penjing penan Burom ya ki kena school ki balai le bha wat ke balai lesi ke badang uri nam tip mis kan pat pen snow te ka dan sgoi bat ka basau ke de jing Pyllait ya ke ni tiket jong ka ni lottery na ka benta ka school ka jongi bat kumbala ong swa ba limba ki program ba pher ki jing snok tilang ka jong ki kina school bat ki kemi ki pa nilala ban le eke ai bala bo khma jong phi ka jing pen he ka jing pen ke ku tulak ru dei ka jing tre sistem jong baro om dei ka jongi nadu ki kana school abang ni pendan ka program antala asnem ni borkhoi ki tre sistem nadu kilom kemi kilom pa di kemi ki pa jong ki kana school jongi maki ki ai sim bayar sakmat ni nele ek ai maki ki ramban bi yak program ki pen ya di sha kile ki program ki banwara ka jing toy ka jing anong ki school pat katai ke de ki ba wanra ka jing job dia ka jing job ka jong ka school hi ka jongi ti ha ko bedai bat ki parents ni ko banom ka di ko wei ki kemi ki kapa ngan sim kerpang tan na ka bunta ki kemi namar ba ki kemi hi ki de kita ki rishot ki bedai jong ki yang ka sam hoi ki pa ki de ki nom kersian ki rong ba ki nom kersian ide ki kemi ki batip dia ki khun ki jong ki bam ja kat no peliang ha ka sisi ukpam la batip dia ki khun ki bam ja no ki bam ja ka jinglok jong ki pa kalom ban sukli la don na em hiya tamuta ndai la bam la di la kuno ban set ban tiu ke de kamram jong ki kemi ba ki kemi ki tip ro kuno bakat no plian ki bam ki kun sisi men step wat kan no plian ki bam men men nak ta da ki kemi ki de ka ba gong san hai ki de jong ki kemi de ngakwa ban ong kani ko wei ba ka jingya lenti jong ka school ka jongi dada omdan ki kemi ki pa ki bakarsia ni ka school ngi nam la ban pelongi ka school jongi kumne bat ikwa ba aga jingya lenti kum ki kemi ki pa hoi ite pa ka school jongi ka school ka ba ni so ka school ki baduk dada ya kope pa ki school nadu ka ba school nadu ka jinglong jong ka school nam boro naram sadong hi ka ka school ka ba ki bawan school ang tay kide ki baduna ke jingyo jingkon bat ke jingsiu ru kolam kuntahi bat kata ondai namar ba nakanu kono kadau kolam ba kadon ke jingetre ke di school jong snong ni habannya kuntang de ngapen sunur iki kime ki pa banang ni sekman kumba pilalong na du penswa ki bakersian ke school nang ni sekman ru nang ni kersian bat ka school ke jongi i ba borobor i kapor ka bamenswa kinoi kai ki ju tu khana ki ak bawan ki khana school ki hapen jit si shwa ndai manta ka long sho kunta bat ki khana school ki jongi lingba jong ki keme ki pa menta pi ka jinglong na du karyam ka bet ki jong ki uniform ka jong ki la kham bet kham itanat kata boro kamdai na kada ko jingla jong ki khana school ka jingla hi jong ki keme ki pa ban ni pensuar ki nomor ba wat ai ba ka school ka ba ki khun jong phi ki lai nin sa kan ben ya ki wei na do uniform ni pe se uniform jong ki tik na school ka kam itana kam long ngum kumba kilom ki wei na school ngono e phi tangan ni ko wei lada ka long kumno ru lada ka uniform ka khoi ka I khoi dia ba khoi mo ndai ba ki iwan ka uniform ka ba jaklia ka ba bit yong ka ba bit li ndai ta ndai ba tam ka jingle khoi I ka don kam balada ki wan na yeng ki wan nanta ki lawan ringkat ka uniform ka ba khoi ka ba itanat ka jomki kemod ka dong ka jing itanat hi ki khoi ni ai kum ki me ki pa nginum sa kram ben ka school ka jing na marwa buani ka ba piti pa ka di ka school ka ba
yuk ke baduna ke skul ke baduk ke siong namar boleh akan juk ke bamenta umdan su kibri ke baduk hi kide kibri ke bamdan ke yang kesem ki bamdan mobile nah ke juk bamenta tu berkhoi ni dan mobile nah tak ada umdan su baduk te kibri ke su keren tambon yo kan keren ndai ken mau ba kene ke skul ke jong ye kede ke slam pan ai ji kai mentang layo ngerpuat lakuno 85-90% kide kena ki pas ke skul ke jong ye ko nyemong 100% ki pas not for exam idan hi ki ba tuna ki ba kot boro dinai nanong pi 85-90% kide ki kena ki ba pas ki ba like na kene ke skul ke jong ye ba dia ladir masuk sorong dei ba pas na skul Mawroh boleh ba ni ong ba ni penkiu na boleh ladir melalui skul tu naru dangret melalui skul tu skul Mawroh ngapas kelas 3 atau kepor kadang-kadang tang tu kelas 3 ngapas kelas 3 itu tu Mawroh tinggal suntenat ba iyo ya kini ke skul ke jongi ke badan habo skul jongi ban kanang ya na kowe ke por sa kowe ke por te ki kumki keme ki ba subha ban kikya ni dan kam tang ya ke jingkhut bat ke jing tre sitam ke jong phi na ka por sa ka por bat kumi ki kena skul pada ki bala lai na kani ke skul te ken mau kani kani tang ka sinja ka baning kom ka ba phi hu step baning kom ba kiyo ke dan sa kiwe ki step ki ba pinang ya kiyo bat kani ko phila ban tip bala da phim song su kelas A kelas B dan kelas 1 kelas 2 phin bla ban poi sa kelas 10 bat ki bala poi kelas 10 lai le exam ki le bha bat ki yo ban le ki we bat ki skul ki jokki ban lengba ke jing tre sitam ke jokki pen pawe ke jing tre sitam ke jokki la hakanu kanu ke benta bat pin pas bha bat kani ke skul ke jongi ki khana skul ki balai na ke skul ke jongi kimdai ki khana skul ki baduna bat kidai ki khana skul hi ki bat tre sitam bat kinang ya tre sitam kat ba isngi ke nang wan ha ke jing ya lenti ke jokki Iti kata ke ba na kalyang jong ki khana skul tin subha ban kham kit khia pe skul Mawroh phila ban ba o kham yo mon indai kina kat ba nang ki ko dan kata ke jing ye kanam dan ma ke jing puli ke jong phi ona phila poi sa class 11 class 12 phinnang khap ban kham tre sitam khanang ba phin yo khai yu so ubha ka jing yem ke jong phi la sai din habun bat ki khina ki bala pas kin ma wanum kalat ye ka skul ke jong phi ban kini ude shabi jom kalenti ya ke jong phi lada phim don shabi ubo biam mo phim don shabi ubo biam ka e ban pli ye ka tala ka bakham de tang shabi ubo biam bala ban pli ye ka tu ka tala ka bakham te phi phila yo no pau shabi ubo biam ta bat ka song ha ka jing start ka jong phi pat kumno ban pli yo ya ka tala ka badan kadai kata ka jing ba phila yo phila pas ne na skul ban nang ni sekhmat ro nang tre sitam ta phila ban pli ya ka lawe ka jong phi ka jing yem ka jong phi bat kata ka tala ka ba pli ka dei ka ba e bat anum dan mano bala bat pli kata tala landa ushabi jong phi bat kata ka ba mot kami ya ka jing start ka jong phi anung la bantu no mano dei tang ma phi batip ya kata ka jing start ka phila yo bat kata ka jing start ka basdam ka dei na ka ni school ka jong phi wa phi pas tinang ye tre sitam nang ye le sitam bat pinwan ra ya ka Burom kanam ya ka yen ka sem ya ka snong na thau bat ya ka school di jong ni parokuwe te khle sibun